Hakane ka video ka babta ngani hikaya phi kumno ba phin siu bai la hi hayeng te yo le se tik teng mo le se phi bun kam ban le siu bai la ne tik teng ba jangai palat mo te phin le kumno ba de ba phin siu hi ka bai la hayeng te pet ngan pi ban ngani hikaya phi hakane ka video ka babta te mentang ni asdang no mo te kaban ko pada ngai go play phi barok ki baset ka Christian sai support yang aman kapor te ngi scam ba hakne ka video ka mamtaru ngi scam ba kidang bun ba support thamai la ne ki new subscriber mo te ki new subscribe kidang nane ki subscribe ki barang thamai hakne ka video ka mamta ngi scam ba kidang bun te kum kadak ba kin Christian nga khnang ba nang la ban permi ki video sibun te shwaban sedang kring video phi phi te hakba le se pina kwa ban siu kumna ba phin siu bai la hi hayeng ting mo le se kala ban jingai kedukan la ne ting ka ba le siu mo kala ban jingai ko office mo ting ki la bu la ne hiwan sessional ting le se phi bun kam mo te phim la ban le te philek no ba de phin siu hi hayeng te hakban kong phi haban kan ban pet la ne ban check ka bai la ke jong phi yo number ba tho customer id te phila ban sim da customer id bat phila ban still bailat te phile kumna ban check ka bailat phila ban pipe ka bailat ke jong phi phen ui mu ba tho ang ne customer id tingan i nuksa phi da ka screen recording ha ka video mo phi nya sa pen i phin sa pe ka ne ka screen ngan pri to ka diat pe kum ne u ta u customer id ba tho ang ne kum ne te u ne customer id lengba u ne customer id phin sala ban siu ya ka bailat hi hing te hak ai pade phi ha ban siu ha kana kor kom mo phila ban siu pade pej mo ban siu phila ban siu kino ki ba le se kat ba phi kwa ban siu mo le se kino ki ba phi recharge balan te kum ba le se phi recharge balan ne phila ban siu gp mo gp la ne phone pay la ne paytm mo kino ki ba phi kwa ban siu te phila ban siu le gp mo te gp la ne kum une we mo nga ne nga sudan ngan phi ha no Nati India unero ba ki se long ba kita ki recharge mobile to ba unero kalau kumju lada phila siu na ugp te lada phisiu na gp kalau kumju lada phisiu na nero kalau kumju dengan hikai ngan pani phi mo da kasker recording pe ngan pani bi da kasker recording namba phin tip mo te kumno ba de ba phin siu mo te ngan pani chwa ha uneu Nati India te hangne kumot phila ban siu te hangne ugp ro phila ban siu te pe ngan pani phi da kasker recording mo pe yang ne philap i akane ka screen recording te philap le ngan pri noksa chwa ha une unati india ma te une philap ra chai balan philap ban siu kino te pe mo philap ban play akane te hang ne philap i phin pe hang ne phin i hang ne ba tho hang ne electricity te pin click hang ne te enda philap click hang ne pe de phi i ma hang ne jarong ba don bane ba tho ban si sang ne ma phin tho ka hang ne le se phia ban tho hang ne Meghalaya ai tong Meghalaya pe yang ne phi ta ai tong Meghalaya kala mi automatic ne phi ke ne ka Meghalaya power disk crop ltd mo thì philap ni hang ne phin hap click hang ne te click hang ne enda philap click hang ne philap i hang ne mo hang ne pe pan phi customer id te phi hap ban badap to customer id hang ne pe yang nai nuksa phi mo kum customer id ngi sim bet mo da customer id ngi sim phi hang ne customer id pe ngan sa ai hang ne te ai te processing pe phi i ma ka bailat kan mi automatic be hang ne pe kan ne ka bailat hang ne kala mi hang ne phi i yo hang ne ka ne ka bailat hang ne rs spa khnai puai tangka te hanrei ka balan ka don tang chi tangka pon ar phniu te bla ban siu te hanrei la da phi kwa ban siu phia ban hau ne pade phia ban transfer ka pisa na gp sha une mo sha une wap Andai hani kai hang ne pade phin sai submit nang ta phin sa pendap la dap ken ka balan te re la khlem dap te phim la ban le te pe ngin le na sa gp mo sa gp ngan bak na sa gp te phin pe hang ne mo sa hang ne gp phi i ma hang ne kham suk mo kham suk phi la da phi siu be nang gp kham suk mo namar ba la da phi siu tu na ti india ro phi ban transfer te ka pisa nang ne na gp la ne no mana phone pay ne na ka ne na phila ban transfer pade na pisa na ka gp la ne na kono ka app ka bala ban transfer mo te ka bhai phi ba phile be na ki ne direct hi pe yang ne phi ne electricity click ne mo te hang ne phila tho ka ju hi Meghalaya be tho ben mo tong Meghalaya tum to ka ne hang ne jorong mo phila ni hang ne ka ne Meghalaya power mo ha jorong mo bill payment hang ne pin click hang ne
te da klik hangne phila ban hangne ro phin IBM customer ID mo customer ID klik pin page pada customer ID sai continue tu te tang ai continue telah dap ai customer ID page kan kala along automatic ai link hangne mo phiap ai hangne link te kumne he kan ka bill kala mi hangne arspak nai phui tan ka phila ban ai tu phi yang ne po pay bill phin ai tu pay bill phin sa pendap ki Pilatip hi kumno ban transfer mo kalong kumno hi te ka try plus tu ta kumne try ngal tu mo ngi scam pin sus tu hi ta kumne te kumno pin siu ka khamsuk phi ba pin siu la da phi don gp la ne phone pay la ne paytm mo ka khamsuk phi la da phi siu bi direct na kine namar ba la da phi siu tu na ti india ko ba ngai kai le se ngai chui kai le se don da pleng jung phi ki don mo te ta ka da le na kino ki ba khamtam ki tu ba sai le chai ba la lo ki long hi te kum ki tu te phin la ban siu mo te ngathai phila suthu mo hakne ka video la da phim par suthu sa comment ba shapang ka point ka jophi ka ba phi khan par suthu shapang ka ai ti phila ban comment ngen sa chna pa de da video ngen sa par suthu pa de phi te tang ka nei khablish bon